Khublei ïa phi ki paralok kiba ïai kyrshan bad kiba kwah ban ïohsngew shuh shuh shaphang ki jingïathuhkhana na kane ka channel DILT. Sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin dup ïohsngew ïa ki khana ba nang wan na kane ka channel. La lum ïa kine ki jingïathuhkhana ba la dep bad ba dang wan na kylleng sawdong ka ri ban wallam pat ha ki jingmut kiba bun ba ki puriskam bad ki khana tang u khun Khasi Pnar ki dang bang, dang sngem bad dang itynnad hi kumjuh kumba ki la long bun pateng mynshuwa. Bad ban pynpaw ruh ïa ka jingkordor la ki mar kynti, nalor kata ruh ban kyrsoi bad pynïar ïa ka thoh ka tar kaba dang duna shibun ha ka ktien jong ngi, haba ïanujor bad kiwei pat ki jaitbynriew ba la shai. Namar kata, nga ïeh ha phi ki nongsngap ban wad bad ban khmih ïa ki jingitynnad bad jingkordor jong kine ki jingïathuhkhana ba nga la lum. Mynta ngan wanrah sha phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba myllung bad ba sangsot ban sngap, bad kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang kawei ka briew kaba kyrteng ka Rangli. Te ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ka Rangli. Mynhyndai kulong, ha kawei ka ri kaba sha jngai, la don kawei ka khynnah kynthei kaba la ïap kmie ïap kpa naduh ba ka dang rit. Ki kur ki jait jong ka ki la ïap lut la slem bah, bad dei sa tang ma ka thning kaba dang sah na la i jait i khong. Ym don mano mano ba khmih ba sumar ïa kane ka khynnah bapli, pynban ka long kaba khia thew bad kaba don burom shibun ha ka rukom ïaid rukom ïeng jong ka. Ka pynkyrpang ïa lade bad kam ju ïakhleh eh bad ki briew baroh sha ki lad bad tamasa, ba pynsting ïa ka longbriew, kam ju sngewbha ban leit, bad namar ba ka mih na ka jait bakhraw, ka akor khun kur ka don shibun ha ka. Ka sumar la ka ïing ka sem bad ka pynkhuid la ka kper ka prah man ka sngi. Bad kumba khuid ka ïing ka sem bad ki khiew ki pliang jong ka, kumta ruh ka phyrnai ka khmat jong ka. Haba ka lait kti lait kjat, ka don tang kawei ka jingsngewbha, bad kata ka long ban ïaid pyngngad wei briew sha ki lum bad ki khlaw ba kynjah. Hangta ka thad lyngkrang ïa la ka dohnud ha khmat la u nongthaw, ban pynsngew ha u ïa la ka shempap bad ka jingjar ha pyrthei. Kam ju don lok badno badno ruh, bad ka sngewbha eh ba ki briew kin khot ïa ka da ka Rangli, bad kane ka kyrteng ka la sah haduh ba kan da ïap. Kane ka Rangli ka la long ka khynnah kaba bhabriew tam ha kata ka ri, pynban ka hi kam tip satia ba ka long kum u tiew la subon ksiar, bad ba uno uno uba la ïohi ïa ka um lah khlem da kyrtiang dien bun wat ban peit bad bishar ïa ka dur bad ka rynïeng jong ka. Ka ïaid ka ïeng, ka riam ka beit jong ka baroh ki i don burom bad i shongkun shi rukom, la ka long kaba duk bad kaba synlar ha la ki jaiñkup jaiñsem. Baroh u riewsniew, u riewthala bad u riewthyrmur kim nud peit pyrshah ïa ka, namar ka khmat jong ka ka shai bad phyrnai kum ka sngi. Ka im jai jai hapdeng ki eriong kiba jur kiba wan shoh ïa ka jingim jong ka, bad kane hi ka pynpaw ïa ka main khun kur ha ka khmat bhabriew jong ka. Te kumba siang u tiew pathai khubor hapdeng lawbah lawsan, bad ba her ka jingïeit shajan bad shajngai, kumta keiñ ka jingim kane ka Rangli ka pynthiang bad pyniwbih ïa ka lyer ki kher ki mer baroh sawdong jong ka. Katba nang ïaid ki sngi ki snem, kane ka khynnah ruh ka nang ih nang wandur ha ka burom bad ka akor haduh ba ka la samla bha. U syiem jong kata ka ri u long u briew uba runar bad uba ehrang haduh katta katta. U thom ïa ka sang ka ma baroh tang ba un ïoh ïa kaba u mon. Ki briew kiba leit hap ha ki tyrsim jong u ki kyiuh bad ki rit mynsiem haduh katta katta. U long uba bat nud bad uba wad kput kylliang, haba um ïabiang um ïadei bad ka mon jong u. Kumta ka nam ka jingrunar jong u ka la phriang baroh kawei ka hima. Une u syiem u ïaleit beh mrad sha ka shnong ba shong kane ka Rangli. Ha kawei ka stem ba khuid phyrnai bha ka bneng, u ïa mih ïaid kai sha rud nong bad u leit ïohi liah ïa kane ka khynnah. Bad tang mar kumta kumta hi u la phah briew ban phah kylli ïa ka. Hynrei kane ka khynnah kam treh satia ïa u, namar ba u long u briew thala. U la phah ktien sha ka lai kynti lai wat da ki mensuh syntiew kiba sianti bad kiba pnah bha. Hynrei baroh lai wat ka la kyrngah. Haba une u syiem u la ïohi ba kam kohnguh da kaba shu khroh shu kjor, u la sdang ban byrngem byrsit ïa ka sa da ka bor syiem bor patsha jong u. Bad u la phah kem jubor justi ïa ka. La katta ruh kam kohnguh hi keiñ ïa u. Khatduh ïa wai ynda um lah pynkohnguh shuh da kumno kumno ruh, u la khot ïa la u bor kyndat ban shu pynïap noh ïa ka da u tangon lymban bad ban khrai khlieh noh ïa ka. Namar kane ka jingpynkheiñ burom jong ka ïa u, la ñiew ïa ka ha khmat jong u kum ka nongpynkhih hima bad ka nongsiar muluk. Shuwa ban pynïap ïa ka, ka la ong ïa u syiem kumne: Ko syiem runar, to tip ba phi lah tang ban pynïap ïa kane ka met Rangli jong nga, bad ba phim lah don bor ban khum ne pynthoh dak ïa ka mynsiem ba tlem jong nga. Phi lah ban ai ha ki sim bad ki mrad ban patar lyngkhot lyngkhai ïa kane ka doh. Hynrei mano ban pynjot ïa ka mynsiem jong nga? Ngan ïa peiñ la ka jingim tang ban khuid ka mynsiem shuwa ba kan leit sha duwar U Blei. Ngam sheptieng ïa u jingïap syiem lahduh u bym don jingshah shiliang ïa u rit ne u khraw kumjuh. Sa shiphang u Moina un sa mih noh na kane ka ruh shong bynda bad un sa king shatei sha ki lyoh ba phriang sawdong ka pyrthei. U syiem u la shu peit lyngngoh ïa ka jingshlur kane ka Rangli bad um shym kren shi kyntien ruh. Kumta uta u bor kyndat u la shop ïa ka na shadien shaduh kawei ka dong jong ka khlaw ba kynjah, katba u syiem u nang bud nadien nadien shuwa ban dum. Hangta shuwa ba uta u bor kyndat un pynïap ïa ka, ka la duwai jam kumne: Ko khlur ba ju lam lynti ïa u nongïaid wir ha pyrthei dum, mynta to ba jingshai ïa ka mynsiem jong nga shuwa ba ngan jam ïa ki khyrdop ïong jong ka jingïap. Na ka surok khlur ba phur ïa ka sahit bneng to lam lynti ïa nga. Ko bnai ba mareh stet ha khap ki lyoh, to kit ïa nga sha kliar ka jri ka ka ba mih hapoh jong me, ba ngan ïoh peit tang liak ïa kata ka ri kaba sha lyndet ki khlur. La wai ka jingim jong nga ha pyrthei bad nga pisa ban mih noh kloi nangne na khyndew. Uta u bor kyndat u la kyiuh na khlieh ha kjat haba u peit ïa la ka waitlam bad ïa ka khmat jong kane ka Rangli. Hangta u la sdang ban tim ïa la ka kupar bad u la ong kumne: Wow, kum kaei kane ka kam nga trei? Nadien kane ka wait bam Ramshandi jong nga kan sarang bad kan dkut lyngkhot lyngkhai. Ngan leit sum ïa lade ha ka wah Kongka ban khuid ka tyrut ka smer baroh. Ka sngai jong kane ka briew kan ud man ka sngi ban pyntriem ïa ka jingim jong nga. Katba u nang thnum kumne wei briew, u syiem pat u la peit ïa u da ki khmat kiba shitroh shitroh kum ban kynrup ïa u. U bor kyndat u tang shu peit sha u syiem, u la klet noh ïa kaba u la ong baroh, namar u la sngewthuh ba lada um leh ïa kaba u la hukum, kan mut aïu ïa ka jingim jong u. Kumta de u la pynhap jroit ïa la ka wait bad ka Rangli ka la ïap. Uta u syiem u la ai hukum ban leit bret noh ïa ka met jong ka halor uwei u lum uba jrong, khnang ba ki sim bad ki mrad kin patar ïa ka. Hynrei namar ba ka long ka briew kaba bha, um shym la shah satia ïa uno uno u jingthaw ban pynjot ïa ka. Ha kata ka miet la dei ïaid lynti ki lar morti lai ngut nangta na u lum. Bad haba ki la shem ïa kane ka met ïam, ki la kyllan dawai bad ki la buh ïa ka hapoh kawei ka krem halor uwei u lum uba sha jngai na kata ka shnong. Hangta ka thiah haduh hynñiew snem, bad ha kaba kut kita ki hynñiew snem, ki lar morti ki la dei ïaid biang na uta u lum ha uba ki la pynthiah ïa kata ka met ka Rangli. Te ïa u, ki la sngewsynei ïa ka mynsiem jong ka bad ki la leit kyrpad ïa u syiem jong ki, u stad ba un pynim pat ïa ka lada u dang don ka lad. Khi, la ong u stad, lada ka dang don la ka sngi ban im, synreit da kane ka um hamar ban da sep ka sngi bad wat pynkhih ïa ka haduh mynstep. Kine ki lar morti baroh lai ngut ki la leit phai biang sha uta u lum bad ki la synreit ïa kata ka um kumba la bthah uta u stad. Ki la ap hangta baroh shi miet bad kam shym la jia ei ei ruh kaba pher haduh shiteng synñia. Hynrei haban sa kynih u ïar nyngkong, la ba ka leilieh lep shi lep bad la tied u pyrthat taiñ shi taiñ halor uta u lum. Ka bneng ka la ud sngew shyrkhei bad ka khyndew ka la khynñiuh kumba kan sa kad bad kan nguid ïa kiei kiei baroh shapoh ka kpoh jong ka. Ka langthari bad u kyllang ki la sympat, ki la kawut ïa ka met ka Rangli khnang ban dup pynwan pat ïa ka mynsiem jong ka. Ka bneng ka la tap da ka jingdum bad u lyoh uba rben u la ker sawdong ïa uta u lum. Ynda la shai mynstep pat, kine baroh ki la jah noh la ka jah kumto bad ka pyrthei baroh ka la long kumba mynshuwa. Bad ha kliar uta u lum pat la shong ka briew kaba bhabriew bad ba lung kum ka puri. Kumta ka Rangli ka la im pat bad ka la sdang ban ïam pait dohnud ïa la ka jingim ha kita ki lar morti kumne.